Khasi mynta ngi nang ïoh jingkyrkhu tang ïa i mei kha. Ngi khlem ïoh jingkyrkhu i mei i pa arsien arwat. Ki kynthei ki ïoh kumba ïoh ngi shynrang jingkyrkhu ïa i mei kha ba la kyrkhu ïa ngi ha ka por ba wan thut khun mylliew. Ki ïoh pat ha ka por ba ai kam bad ka ïoh kam bad ka lok kren kyrkhu kyrdoh i mei i pa. Ar jingkyrkhu ki ïoh ki Khasi, ki kynthei Khasi. Ngi shynrang lada khlem kyrkhu ki mei kha nil. Ngi khlem ïoh ei ei. Namar balei? La ai kam tang ïa ki kynthei ba ong to da long bha, to da man bha, to da pynroi pynrum pynreh ngi hato tang ba la dei shynrang. Tang la pah pynheh pynsan. Wat ïa dep shito. Kaei kane ka dustur? Hato ngi peit kyrpang tang ïa ki kynthei se? Hato ngi shynrang ruh ngim dei se ki khun? Nga pdiang sngewbha ïa phi paidbah baroh kiba ju peit ïa kane ka, kiba peit ïa kane ka video. Te mynta nga ïoh ban pynpaw kane ka por, ïoh lehse da don mano mano ba shu ktah ïa kane ka video, hynrei to wat thew mo ïa nga. Te mynta mar kane ka video ngam dei ba nga ong nga kren pyrshah ïa ki ïano ïano, hynrei ngan thew ngan kren beit thik ïa ki jingshisha namar ba baroh khoit mynta ngi ïa khohreh ha ka ri Khasi Jaiñtia ba balei ka dustur jong ngi Khasi ïa ngi shynrang i mei i pa la shu leh chyndat se. Namar ka mih ha man la ki video haba ngi ïa kren ïa ka dustur Khasi, nga i ha ki comment section ba baroh khoit ki shynrang ki ot ba kata ka dustur jong ngi Khasi ki ong ba ka lah bakla. Don kiba ong hooid ka biang palat, don kiba ong ka bakla. Te to, na ka liang jong nga nga pynpaw ba kaei kata ka jingbakla ha ka dustur jong ngi u Khasi. Nga kheiñ ha ka jingïohi barit jong nga marwei, nga kheiñ ba kaei ba la pynbeit ki longshuwa ki manshuwa na ki mei ki pa, kita ki longshuwa manshuwa baroh khoit jong ngi ki khun ka Bri Hynñiewtrep. Ba nga ïohi ba kat kiba la pynbeit mynshuwa ka biang. Hynrei ban da phai kaei kata ka jingbakla jong ngi u Khasi ka dustur. Te nga da peit khyndiat te ha ka jingïohi jong nga ngan shu pynpaw nga, mar sa comment phi paidbah ba hato ka la bakla ne em kane ka dustur, haba ong kata ka dustur, kaei kata ka jingbakla ka dustur jong ngi Khasi. Ba baroh khoit ym ju bakla, hynrei long ba kum ka jingsngew jong ngi ki briew. Kaei kata ka jingbakla ka long ba ka kynthei ka ïoh bynta. Hynrei u shynrang u khlem ïoh ei ei. Balei ngi ong ta? Namar ba lada ka kynthei ka ïoh 100%, lada u shynrang na ka 100% u ïoh tang 1% ruh, ka la sngew ba ïa ngi shynrang Khasi ba kata i mei i pa ba i ai kam ïa ki kynthei 100%, wat la i ai tang 1% ïa ngi shynrang ruh, katno ngi dap da ka jingsngewkmen bad katno ngi dap da ka jingsngewsarong ka mynsiem ba i mei i pa ïa ngi i la ai te ki kam. Kiei kita ki kam? Te wat la 1 tyngka ne 2 tyngka ruh, i jingai te i jingai te. Mar balei nga ong kumta? To. Mih mynta, mar ba nga ong beit ha kaba nyngkong, te mynshuwa ki ïasam khun. I mei i pa i la ïa ai kine ki kam ki jam. Kane kawei kynthei ka ïoh, kata la ka ïoh i nongrim ïing iba tang shi nongrim ruh i la ïoh, ine iwei kynthei ruh la ïoh, ine iwei ruh la ïoh, ine iwei ruh la ïoh. Baroh khoit la ïoh. Te Te ki shynrang pat, aïu ki ai shynrang? Lane da don lei kiba riewspah, kane kawei 56 lane 10 tylli dulir, kane kawei 56 ne 10 tylli dulir, ki mei heh, ki mei deng, ki mei san, ki mei rit, ki kumta ter ter. Te ïa shynrang aïu ai? Shi tyngka ruh nil. Te kaei kein kane ka dustur jong ngi Khasi? Hato kam dei sa kaba bakla? Nga kren hangne ngam thew, ngam kren kynthoh ïano ïano, hynrei nga ong balei mynta ngi ïa khohreh ba kata ka dustur jong ngi Khasi, hato ka la bakla ne em? Te lada ka la bakla kata ka dustur, hooid, ngim lah ban ong ba ka shongkha shongman ka tur klar. Te kata ka dei ka sangkama kaba khraw. Hynrei haba ngi ong ba kata ka jingai kam ai jam, kynthei ki don nuksa saw ngut ki don mo. Kane kong duh, kong deng, kong heh, kong nah ter ter mo. Kine ki la ïoh kam la ïoh jam. Lada phi bakla ban duna kam tang khyndiat, lada bakla tang khyndiat kine kin ïa dom ïa bitar para kynthei. Namar balei? Ki ïa knieh ïa to ki kam. Te ngi ki shynrang pat de, ha ka por ba i mei i pa i ai kam, barabor ngi khlem lah ban lait ïa kata. Kawei ka ben ki la shong hangne. Saw ngut mo nuksa, lada ngi don phra ngut shipara. Kine saw ngut ki shong hangne. Ïa ki shynrang pat ki phah shong hangne ka ben kawei. Mar ïa pyrshah. Ïa ki khun kynthei ki ong kumno? Phi khun, ngi la ai ngi ka kam ka jam, to da leh bha, to da long bha, to da man bha, to da pynroi parum pareh, to da na ine i jingai barit jong ngi, jong ngi i mei i pa, ba phi sa nang roi bha man bha, ba haduh kata i jingkyrkhu. Ngi ne ki shynrang te ki shu long ki nongpeitkai. Aïu? Tang ba nleh kumno ka dustur te. Phi lah ban beiñ ïa nga, phi lah ban ong, oh, kumta kumta, hynrei pynshong nongrim. Haba phi da don ar ngut khun kynthei, iwei i khun shynrang, ma sa pynshong nongrim bha hangta. Kine i khun kynthei, hooid, ïoh lehse ki bit ki biang, une u khun shynrang u don uwei, hooid. Tang ba phin ym lah te ban ai kam, ki ong hana ka dei ka dustur. Ong kim kheiñ ei ei, ki kheiñ tang ba ki ong ba kata ka dustur. Hynrei kata ka dustur ban ong ba para khun ithuh kyrpang tang ïa khun kynthei, ïa ki khun shynrang khlem ithuh, khlem ithuh. Bun ba ngi ïa, ha ki media ki ïa batai ba ong hato u shynrang u long langkrang. Nga nga ong ngi ki shynrang ngi long langkrang. Namar balei? Ngim don ei ei te. Haba to, lada ngi ïa kren shaphang kita ki longïing kiba bit kiba biang, kiba la nang la stad, kiba la ïoh kam ïoh jam, hangne ha ri Khasi jong ngi, lah ban ong ki thaiñ sor mo. Ïa ngi ki, ïa ki khun shynrang ki la phah skur, ki la heh, ki la san, kito ki khun shynrang ki la ïoh la ka kam la ka jam, teng teng ki da ai kam ruh kim treh, ka tulop ka biang. Hynrei ngi ïa kheiñ katkum ka jingbun paid. Ïoh lehse, Khasi jong ngi tip kano percent, ïoh lehse kita kiba ïoh kam ki don kim don na ka 100 percent, 10 percent ki don kim don, ïa kata ngam da tip bha bad ngam da wad bniah. Hynrei ngi ïa kren beit salonsar ïa ba bun paidbah mo. Te baroh khoit. Hooid. Kata ka dustur lada ïa ngi ki shynrang Khasi, lada kita ki kmie ki kpa jong ngi lada ki ong ba ïa kine ki khun, shu buh lada ngi don saw ngut shipara mo, ïa kine ki khun kynthei ar ngut shipara ai kam to mo. Ïa kine ki khun shynrang ar ngut pat de, lada phi ong ba phi kheiñ kum ki khun, kum ki doh ki snam jong nga ki kmie ki kpa mo, kiba pun ba kha, kum ka jingïateh shipara mo. Na ka 100% phi lah ban ai 10%, phi lah ban ai tang na ka 100 tyngka phi lah ban ai 1 tyngka. Kum i dak jingïateh te. Jingïateh ba ngi kum shipara. Hato tang ba la dei shynrang? Tang la pah pynheh pynsan. Wat ïa dep shato. Kaei kane ka dustur? Hato ngi peit kyrpang tang ita i kynthei se? Hato ngi shynrang ruh ngim dei se ki khun? Hooid mynta khamtam ïoh lehse ki da don kiba donkam kumta tang ïoh lehse ki sa ong, u ne khynnah mo, tang khynnah u kren ba stad. Kin sa dom sa bitar nga, hynrei nga ong kumne mo. Baroh ngi ki briew ïa jinglong khynnah, jinglong samla, jinglong samla, jinglong tymmen. Nga ruh step nga hap don la ka lok, don la ki khun ki kti mo. Hynrei ban ong ba lada nga don khun arngut, ïa kane kynthei nga kheiñ khun, ïa une shynrang ngam kheiñ khun. Te hato um dei se u doh u snam jong nga? Hato ki kmie ki kpa ïa ngi ki khun kim dei se ki doh ki snam? Phi ong ba tad ba la dei shynrang pyllait lang. Tang ita i jingïateh ba rit khlem don khlem ai. Namar balei nga ong kumta, ïoh namar ba lada u kynthei ki ïoh 100%, u shynrang da ïoh tang 1% ne 2%, katno jingsngewkmen ba u la ïoh, u la rung ha ka thup ba kumba i mei i pa i la kyrkhu ïa kito ki khun ban ai kam ai jam ba to da long bha man bha. Te balei pat ïa ngi shynrang? Lada phi ai na ka 100 tyngka, phi da ai tang 1 tyngka 2 tyngka ruh ban kyrkhu kyrdoh lum to thup, katno ngi sngewsarong. Don uwei u briew pa nangne nongkyndong ba ong uta u pa uta u ong kumno, ba ong nga ngam don ban ai ei ei ïa me khun. Namar ngi long kiba duk, hynrei u ai tang kata ka die, ïa ta ka ding, ka die kumba ong ngi nongkyndong shane ka die chrei set sim mo. U ai tang ita. Bad uta u khynnah, uta u khynnah haduh la ïap tu pa pat de u bat sa ong u pa ïa nga u la ai. Katno ngi ki khun shynrang ngi dap da ki jingsngewkmen. Lada i mei i pa, lada im lah ban ai ei ei, lada i ai kynthei 100%, ki da ai tang 1%, ngi ngat ha ka thup ba kyrkhu kyrdoh lang ïa ngi ki khun shynrang ruh. Katno ngi sngewsarong ba i mei i pa i la kyrkhu lang ïa ngi ki khun, ba i la ai lang. Te lada ngim ong ngi khun shynrang ba ong ngi sngewdiaw. Hooid lada i mei i pa khlem ai ei ei ïa ngi ki khun shynrang ha kylleng ka Bri Hynñiewtrep, nga ngeit ki khun shynrang baroh khoit kin sa long kata ka jingpang nud. Ïa ki khun kynthei la ai te. Khun, to da ha ka por ba ai la ong khun, to da long bha, to da ri, da sumar bha, to da pynman, to mi ki kpa ngi la ai phi, to da sumar bha, to da pynroi parum pare da ka jingkyrkhu. Ïa u shynrang pat u shu long nongpeitkai ne shiliang. Dustur te. Shi tyngka nil. Pynong mno kaei kane. Te nga ong ba kata ka dustur jong ngi Khasi, ha jingsngew jong nga, kata ka jingpynbeit ki longshuwa ki manshuwa. To sa i bishar hi ma phi paidbah mo. Hato ka bakla ne em? Te ngin sa ïa kynduh pat kiwei video, ma sa comment ha ki comment section ba hato ka dustur jong ngi ka bakla ne kam bakla mo. Sa i bishar hi ma phi. Nga shu pynpaw tang kine kyntien ba nga shu ku long nongpynpaw ba nga sngew long nga haduh katta katta. Haba para khun jingkyrkhu ïoh ïa kynthei, ngi shynrang ngi dei ban ïoh ka jingkyrkhu. Lada phi ai kynthei 100% ngi shynrang lada ai tang 1% ngi la ngat em ba ka thup jingkyrkhu la shah kyrkhu lang. Kumba ong kata ka dustur jong ngi Khasi, la kit bok kit riwiang ïa ki khun. Kit bok, ta ka kyntien kit bok kit riwiang. Kumba ong ki mei kha mo, khon ksiar khon rupa, ngi kitbok kitrwiang, khon ksiar khon rupa, ta ter ter. Hynrei ngi ki dustur Khasi mynta ngi nang ïoh jingkyrkhu tang ïa i mei kha. Ngi khlem ïoh jingkyrkhu i mei i pa arsien arwat. Ki kynthei ki ïoh kumba ïoh ngi shynrang jingkyrkhu ïa i mei kha ba la kyrkhu ïa ngi ha ka por ba wan thut khun mylliew. Ki ïoh pat ha ka por ba ai kam bad ka ïoh kam bad ka lok kren kyrkhu kyrdoh i mei i pa. Ar jingkyrkhu ki ïoh ki Khasi, ki kynthei Khasi. Ngi shynrang lada khlem kyrkhu ki mei kha nil, ngi khlem ïoh ei ei. Namar balei? La ai kam tang ïa ki kynthei ba ong to da long bha, to da man bha, to da pynroi pynrum pynreh, ngi kitbok kitrwiang ïa phi ki khun. Ngi, ïa ki shynrang shu long nongpeit ka. Aïu jingkyrkhu i ai haba ta ka dustur long te ban ai kam ïa ngi ki shynrang. Te nga ong ba kata ka dustur, mar sa i bishar hi ma phi paidbah, hato ka bakla ne em? Kata ka jinglong jong ngi, ka dustur jong ngi Khasi. Namar balei? Ha ka jingsngew jong nga, ngi shu pynpaw ba khun te khun kyrkhu ïa ki kynthei, ngi shynrang ruh kyrkhu kein. Balei tang mar khun? Balei ngi shynrang khlem kheiñ ei ei? Kheiñ tang ita kynthei. Te to ngin sa ïakynduh pat kiwei ki video paidbah, ma sa comment ki comment section hato kane ka dustur jong ngi Khasi ka la bakla ne em. Comment, ngin sa ïa peit mo. Bad ngin sa ïakynduh biang kiwei ki video, lada ka don jingktah ïano ïano nga pan map mo. Nga nym thew ïano ïano, nga shu kren paidbah beit ïa baroh mo. Namar kaei kaei ka jingsngew, ha jingsngew jong nga, lada ka bakla nga ong beit bakla, lada kam bakla nga ong beit kam bakla. Hynrei ïa kane nga ong ba mar sa bishar hi ma phi paidbah ba phi la sngewthuh hato ka bakla ne kam bakla. Ïoh lehse shu batai nga, hynrei ïoh lehse ka bakla ne kam bakla. Ngin sa ïa peit ïa comment section, bakla ne em kata ka dustur jong ngi u Khasi ba ïa ngi shynrang kumba nga ong, ngi ïoh tang iwei jingkyrkhu i mei kha, ngi khlem ïoh jingkyrkhu i mei i pa. Te to, tang kane video kan kut shuwa tang ne. Te ngin sa comment comment section, ngin sa ïa peit. Te tang ine ka ktien ba khyndiat, khublei shibun.